Te paralok mynta nga la wan kiew shane sha jrong. Da phi peit ïa katu ka video kaba rim jong nga phin ïohi ba shane nga la dep ban ring teng ka video. Te ym sngew ei mynta nga shu wan ring biang shane. Te ma shane kim don re ka decoration jong ki ma, ka Christmas decoration. Te kim don ei re, shu pyni phi to ma peit. Te dang bakla nga katei ka dei ka jong ki shipai, te ngin shu peit mynta ka long kumno hangtei. Namar mynshuwa katei kam don re. Peit kane ka um ma. Dep ne. Te ap dang la poi hangtei ngan sa pyni. Te paralok ngan pyni phi mynta ma. Ym tip ki khot kumno ïa kane. Te ma ka dei jong ki shipai duriaw ma. Peit tiar thma jong ki hangtei. Te. Oh, ïoh try ban leit shatei ruh. Ba phi hap ap dewlain. Helicopter. Dei jong Singapore. Oh. Ni ka heh ha paralok. Hei. Ni dewlain jrong ha. Hap ap dewlain paralok te. Hei. Ki briew ba ïoh shong te ma. Tang da wan step te. Hei kata por ïeng lain. Haduh shibit trai. Namar ym ïoh re ban rung shibun shatei shapoh. Rung dian dian. Peit tu lain haduh ar lai tylli. Tu ki lain. Peit hangtei ka don ka helicopter ruh. Te helicopter te. Peit paralok. Peit ma paralok. Kine phi nangne. Kam ïohi bha. Da ïoh rung shapoh te ïoh rung shapoh te ka ïoh ruh jhat. Ba heh ha. Ma kata jingheh ruh. Cruise Resolution. Kane ka dei hapoh VivoCity ma paralok. Kane ka dang dei hapoh VivoCity. Te tang to hi. Te nga pyni phi. Ni ruh. Nangte khlem da ïohi bha te ka jhat ma. Oh, kate ka helicopter ma. Te ïohi. Te ka helicopter ka dang hangne hajrong jong ka jhat ma. Tip top. Paralok nangne ngan leit sa sha kawei pat ka jaka. Kata ka jaka kaba ki khreh ki ngin peit ka decoration jong ka Christmas mo. Te peit phi lah ban lehkai hangne hapoh um ruh. Law ka juti lah ban leit sha ruh mo. Namar nga ïohi khynnah ki ïa lehkai hangtu ha um ruh mynne. Te paralok ngin sa peit ha kawei pat ka jaka. Paralok mynta nga la poi hangne hapoh City Hall. Te don ne wei Christmas tree ne. Na. Te ne dei Capitol mo. Mynta ngin pynrung kai shapoh. Shapoh, kai shapoh long long. Mynta ngi la poi shane shapoh Raffles City mo. Shapoh Raffles City ruh. Pyntu ka jingpynkreh. La dei paralok. Paralok, mynta nga la don biang ne ka jaka ba ki la pynkhreh ïa ka mynta Christmas. Pyntu. Ni dei company jong ka. Oh. Kane ka World Cup hapoh America. Kane ka World Cup kan sa long noh hapoh New York. La pynjah na. Ïa, shabar sha Fred. Peit paralok, ka jingpynkhreh Christmas. Shane. Te shabar ruh ngan pyni ma. Shabar. Wei, te ngam tip bha re. Peit shatei ma. Peit. Te paralok, mynta ngin leit noh shatei mo. Te paralok, mynta ngi la don peit hangne. Peit ka jingïapynkhreh Christmas. Namar ka la dei December. Ma paralok. Peit kine video ban da kut ma, sngewbha baroh. Te paralok, mynta ngi la don hangne hapoh Singapore. Ba ngi wan kai, wan peit kai na mynta kane ka decoration jong ka Christmas ka jong ki. Te nga don bad paralok hangne ma. Te nga pyni phi, shane shapoh Singapore ki la pynkhreh naduh u bnai November. Tu ma, October, November ki la pynkhreh, ki la shna decoration shane. Te mynta ngi dang don ban peit kai ïa kine ki decoration ka jong ki. Te ngan sa ring video, te phin sa peit ïa ka video, te phin sa ïohi lut. Te hangne ruh phi i hangne. Ne nadien da ithuh bha. Peit. Hangne ruh ki don ma. Hangne dei ba heh bha. Hangne ki la buh tang mynta kane jong ka Christmas ma. Peit. Mofusand. Peit nto. Ma. Te hangtei ka dei ka capital Singapore hangtei ruh. Te shapoh ruh la i bang hi. Peit kane ka dei hapoh ka central jong ka Singapore ma ne. Ka dei ka nongbah ne baroh. Peit ki building ruh ba jrong hangne. Ki bun. Ka jaka ruh ka khuid ha shane paralok. Ne phi kine surok ruh, peit. Surok ka khuid ha. Te paralok mynta ngi la cross kane surok. Namar shane ka ki ïaid beit na kata ka traffic light mynta. Te phi hap ban ap, ym ïoh re ban cross kulmar shane ma. Te peit kata ka capital ma shatei. Te ha? Ka ïing mane jong ki Khristan. Kiba dei ki group jong ka Anglican dei. Iglesia. Ki long kum ki nong Catholic hi tang ba kine ki la dei la ki jong ma. Peit te. Saint Andrew Cathedral. Kane dei ka cathedral jong ka company, Saint Andrew Cathedral. Hana. Te paralok kumba phi i hangne. Hangne ka dei ka parking jong ki, ka dei tang ba ka dei ka madan mo. Te bisa ring video. Siapa? Te kumba phi i hangne te ka dei ka ïing mane. Te shadien jong nga ka dei ki parking. Paralok shane peit ka jing shane baroh ka dei ba ki la plan lypa, ym dei ba ki shu shna kulmar. Mar haduh ki footpath, ki surok, nangta ki parking ruh ki biang bha shane mo. Ym dei ba ki shu leh lyngngoh kein kumba shna surok shna ïa u shatei sha Shillong. Te shane ki long ki la plan, ki la plan hadong shadong mo. Te peit kine ki ïing mane hangne mo. Te kane re Fred peit te kamera la thoh te. Ha? Te paralok namar hangtei ki la buh ka sign ban ïoh re ban rung, shim photo, ban rah kamera te ngin shu rung mo. Te paralok mynta ngi dang shu mih nangne napoh ïing mane jong ka ïing mane Glacier ne kaei ne ki ong ne. Te long kaba sngewtynnat ban i shapoh, ka best bha paralok. Peit ka ïing mane ruh kaba ïa tynnat bha mo. Peit rong lieh suda. Peit kaba jaka kaba khuid ruh. Te paralok kumba nga ong ïa phi mynne ba shane ka rukom di nang kumno. Design jong kine shane ka long kaba best bha. Te peit te building ruh kaba jrong. Ka pyllun te. Te pyni phi shipeit dang la poi surok ruh em. Ka thias bha paralok namar ba shane peit ka kawei ruh ka khuid mo shane. Te sa ka khuid. Te kane ka, te ki thung kine ki phlang ruh shane. Kine. Dei kine ki phlang kiba pynlong ka jaka kaba khuid namar ba lei da la slap ruh da ka kti, da ka la slap, da ka la jhieh kane ka khyndew hangne ruh da don kine ki phlang ki mih shuh te ki khyndew ki long da la shi sngi kam pum shuh. Namar shane shaei shaei ba phi leh ruh ki don beit kine ki phlang mo barit barit. Kumba ong phi mynta ngin mih noh nangne, kane dei exit. Te kata ka ïing mane mo hangtei. Peit ïing mane ka best ha. Te mynta ngi mut noh ban leit shatei pat ka jaka namar ka don katu ka decoration jong ki shatei ruh ka long kaba itynnat bha mo paralok, sharing video mo. Te. Ha? Ha. Te paralok. Mynta ngi hap ban cross noh nangne. Te kumba ngan pyni phi mar mynshuwa nga la upload kawei ka video hangne. Katu ka por ba nga wan peit ïa ka Formula One mo. Te hangtu ka por ngi kiew hangne nangtei na jrong. Pyni phi nangtei na jrong nga kiew hangtei. Te ngi i hangne. Te kumba phi i hangne kane ka dei surok kaba katu ka Formula One ka ïaleh race hangne. Peit kane ka surok hangne, peit. Kane ka surok ba ki leh race. Ki ñiah katu ka kali race. Te paralok shangtei ki don kine building. Kynta nga la cross nangne, Fred. Te mynshuwa por ba ki don ka National Day, National Day jong Singapore em, hangne ki shna ka gallery mo. Ka jingshisha ka dei kine, kane ka dei ka madan. Te hangne, kane peit hangne ki shna ïa katu ka, kane ki ba ki dei ka American football ba ki lehkai peit to. Peit. Te hangne ka don ka jingïalehkai jong katu ka, jong ka American football ki ong mo. To ba shu rah da kti. Te hangne ki dei ki museum hangne shapoh mo. Te paralok hangne kine ki building ba phi i hangne kiba jrong ba jrong. Kine baroh baroh ki dei jong ka branch jong ki, peit hangtei ka dei ka DBS ka bank. Te CapitaLand ruh ka don, ta OCBC Bank ruh. Kine kine building em ki dei ki jong ka, ki dei jong ki bun ba dei jong ka bank. Te Kim pat sdang re, tharai ki dang dei ki half time jong ki tei. Te ngin leit shatei ma namar ba ngin sa lah ban ïohi lynter ruh. Oi. Ha? Shoot pa. Te hangtei ka don ka jingïathoh, ïashandur. Ka kynthei ka dei Muslim namar ka phong hijab ba ka phong leh. Ïa ne tei ang phong. Ïa ne tei. Ïa ne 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 tei na. Tei. Hai. Wan fa? Wan, ne surok. Te paralok, ha katu ka por ba ki leh ïa ka National Day. Te bring na, oh, are. Ha katu ka por ba ki don National Day, hangne ka don katu ka padang, shane ki ong padang katu ka gallery. Te hangtei ki shna ka jaka shong jong ki minister. Nangta u president jong ka Singapore u shong hangtei. Por ba ki rakhe ïa ka National Day mo. Te peit, te ki phareng, heh briew, heh briew suda ba ki lehkai ine i game. Te kin sa sdang noh hi. Peit. Mar shane ki nong Europe ruh ki bun bha mo paralok. Te ki lah ban form ka team jong ki. Mar kiba sah shane ki nong Europe ruh ki bun bha. Te ki form ka team jong ki, te ki shna ka team, te ki sa lehkai hangne. Te hangtei ka don kata ka jinglehkai. Kite kiba phong jersey rong blue bad kite ki rong ïong bad rong stem. Te tharai ki mut sdang biang. Te ngin shu peit mo shaphang. Oh, shandur. Shu ban sdang ne shandur. Te shane ka dei ka madan football. Paralok, ka madan ruh ka best bha. Ne kim dei mo ki artificial, kine ki dei ki real beit mo. Real phlang beit. Phlang shisha. Peit shatei ki dei ki phareng. Dep na? Ki la dep lehkai na? Ki la dep lehkai na? Tymmen, tymmen suda ba. La kut ha game. Te paralok ngin leit noh shatei namar ba shatei mo namar kam da bun bha ban da ong ban ki pynkhreh bun, tangba da ïa compare ban shwei shwei da ka la best hi. Shane. Peit phareng suda. La ïa law jersey ei. Mo. Te paralok ne ki shna ïa une u mot. Namar ka jingsah pynkynmaw ïa ki shipai kiba la ïap mo. Utu u mot jong ki. Our glorious dead. Te ki kyrteng te ki la don kyrteng ki shipai. Leh shatei. Shatei Fred. Shapoh la kut tu. Te peit paralok. Surok ruh kaba heh shane ka jaka. Kaba heh. Te ka surok ruh man long ki don beit ki surok. Kumba nga ong ïa phi peit kane ka madan em. Shane shadien ruh don surok, shakhmat ruh don surok. Nangtu ruh phi lah ban ïaid footpath. Long ki la long standard bha te shane. Rukom plan ei. Te shane ba shit mo shane don tlang rapid mynta per ki per tlang ruh. Shitu tharai phi a khriat ei kata por peit shane. Ngi dang phong tang kane ka bnian ruh dang teng teng dang syep ka dang shit shane. Te namar ka jan duriaw mo shane. Te ka daw don tlang re. Shane ki shu don beit tang shit sngi bad slap mo paralok. Te ne ka dei ka jaka ap kali mo to ap bus. Oh, kata ka long ka bit kum ka kitu ki Alien ha, alien. Alien. Te paralok, da phi peit ïa ka video kaba rim jong nga phin ïohi ruh ki jaka kiba ïa kato ka film Krrish ba ki ring shane, te nga la leit peit ïa kito ruh. Te da phi kwah ban peit phi lah ban peit ïa ki video kaba rim jong nga ruh mo. Te shatei, te ki building shatei mo. Shane te ki well plan beit paralok. Te ma, mynta ka dei sngi Saitjaiñ, te lashai dei sngi U Blei, te sngi U Blei shane ki bun briew ha paralok, namar sngi U Blei baroh baroh ki nong foreign ïa ba wan trei shane ki ïoh shatei ki wan shongkai pyngngad shane, wan leh party. Mo shane. Te ki bun briew ha shane. Te dei sngi U Blei kan. Te kane ka jingkieng, kane ka jingkieng, da phi ïaid na por ka long mo. Ïa ban cross shatei pat. Te kata kawei jingkieng te ruh ka don. Paralok, ngin ïaid nangne napoh ka jingkieng mo mynta. Te hapoh ka don ka um. Te ki don kito ki lieng rit ba shongkai er. Te peit, ni phi ne peit. Peit sa paralok ka jaka shane ka khur kawei. Mar ki buh dustbin beit. Man la ka jong nga nong kumno ki buh dustbin. Ym da jngai than re. Katba phi leit shitu shitu ruh la don ki dustbin ta. Ki briew shane ruh kim ju ïa biah kwai re, kim ïa bam kwai shane em. Te kim ju ïa tah shun re, te ka dang khuid bha. Te da ki bret, plastic bret. Tiar jingbam ruh ki bret hapoh dustbin mo. Ki lah te ban leh khuid. Te artat ruh ba ki don beit la ka jong. Man la ka jaka ka don kato ka kamera jong ki, CCTV. Ka daw ki briew ne ki hap ban leh, da phi leh pathar kan sa ïoh ring kato ka, ïoh phi hap ban shah fine shane. Te dei nga la pyni phi. Peit. Batai ki la sdang pynbeit light mo. Te sngew jingrwai ruh ba ki pyntem jingrwai Christmas. Peit. Peit ki nong. Te shatei pha Fred. Don apps re. Don apps pha. Te shatei chal. Te shatei ne ïa ne ne na. Ïa te jingkieng na. Ïa te jingkieng na. Em ngin ïaid nangne. Shatei. Sa wan na shatei shatei. To. Oh, ne da ïaid nangne ruh biang. Sa wan na shatei ba. Dei. No, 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 ba kham jan ka MRT. Wan pha? Te paralok, ka don kawei ka mall hangtei em. Te ka mall hangtei. Bun bha kita ki Christmas tree, te ngin peit, te ngin leit ring video sngewbha shatei. Te phin sa ïohi beit noh, ngan ring video beit nangne. Te ne kawei ka mall. Kane. Oh, kane paralok, kane sha ka jaka ba ki act film jong ka Krrish ruh, ha? Te hangne ba ki act film Krrish ruh mo paralok. Phin sa ïohi kane building. Tharai. Namar shane shapoh Singapore mynta, haduh mynnin mynta sngi ba lashai, kito ki nongrwai napoh Korea, K-pop mo ba ki ong. Kita ki dei kito ki branch, oh, ki band jong ki Blackpink. Kito ki tang ïa to, Jennie, ta, te bha ra, te tang Jennie la. Te Lisa, oh, Lisa ruh. Te ki don ka, ïa jong ki shatei shapoh stadium mo. Shatei ki leit rwai shatei te. Te phi kwah leit shatei phi hap siew pisa ban rung shapoh ruh. Te hangne ka don kawei ka show jong ki. Kata ki plie lad ïa ki local artist jong ki ba kin rwai, ba kin pyni ïa kata ka talent ka jong ki mo. Te khlem ka jingpyrshang kim nym lah ban kiew ha ka liang ruh, te ka daw ne man la ka miet ki don beit kine ki nongrwai kiba ki dang pyni talent ka jong ki mo. Te bai dang tei ki rwai. Oh, khlai, khlai, oh, khlai, khlai. Rwai khlai la. Khlai, khlai la. Amongst false notions. And this song is about a universal feeling which we cannot deny within us, and that is to feel. Are we okay? Let's do it. Te ngi bym don, bym don khlai te. Bym don pisa ban leit peit Blackpink te la shu ap noh hangne free show. Ka free show hangne mo. Ki bun ki briew ba wan peit kai ruh. Free ticket ba. Free show. Nongrwai wei, nongshad ruh ka don, nongtem. Nongtem drum. Ba shad ka shad hi. Shad kulmar sa le. Nong India kham don sat ni, ka lain shad, ka lain rwai. Ha? Ma ïu leit na ba? Leit pyreng kai ba. Don peit re. Te paralok shane shapoh Singapore te da shiteng shiteng ong nga mut ong kumno da la jandum jandum kan long. Don beit ong tu hapoh ki city beit. Ma paralok namar hangne ka best ha haduh ki da kim dei ki por Christmas ruh kine ki light show kine ki light ïa te phi phi peit kine ki don beit man la ka miet mo. Kine peit. Tang da ban peit ruh da la jandum kumne kan. Te sa ka khuid ki jaka ki puta shane. Te peit ki dukan ruh ki long ki dukan kiba standard bha. Ma paralok. Te ta sngi nga ong ïa phi ba ngi shu leit peit kai ïa kitu ki decoration mo. Ha? Shatei shapoh ruh ki don food court mo jong ka Singtel Waterfront ïa tei shapoh. Te ngin ym leit shatei. Te paralok mynta ka la dum shane. Te ki dur khmat jong nga ruh ka la ïong. Te phim teng phim ïohi bha ruh namar ba namar dam don light mo. Te ngan shu ai noh da ka night mode hangne shaphang. Mo paralok. Te paralok kane ka la dei ka night mode te da ka don light tang khyndiat ruh kan shai beit kane mo paralok. Te mynta ngan pyni noh ïa phi katei ka tayar kaba heh ka wheelie mo. Te ban shong te ruh phi hap siew pisa mo paralok. Te ngam tip ra katno. Te pynïaid nangne shatei te ym thikna ra. Light ne ym light ne mo. Te ngan pyni ïa phi hangne kawei. Kane ka dei ka um hangne. Te ka don pat kane ka jingker jong ki. Mynshuwa hangne ka dei beit ka um suda mo. Hangne ngan pyni ïa phi. Mynshuwa hangne baroh hangtei ka dei ka um suda. Te namar ba ki shna building ne ki mut shna ei ei te ki den noh kein kane. Ne i tu kynroh ka den noh shatei pat ki la sdang ban construction. La shna building trai ki dang shna mynta. Te ngi ïa ne tei phin te i te ngan sa pyni kein. Mo paralok peit. Peit hangne ka dei ka Mandarin, ka dei ka Mandarin Oriental, ka dei ka hotel. Mo paralok. Te mynta ngi dang leit shatei shapoh jingkieng shatei mo.